Kasih balai kat arterik ubnai balai arja apandrio. Kajing pulai na kospel kat Lukas. Kalian nang bakat we de kat saw hadu artlai. Hakada kapuar uji sula be no ya uksoj ubam like kren. Haba uksoj ulami no utau beri ubam like kren ula kren. Bat kibai ba kilaleng no. Hendai don naki kibaong. Ube no ya kiksoi da ubel sibul orang ba kiksoi kat ba ki wei pat batan ju u kilapan na u ya gadak kabening hendai ma u ba utip ya gajing perkat jongki ulaong haki man kahima kabayeng persya ilade kan jat thiau kayeng kasem kabaya pajkan kelan balada usai tanru uyeng persya ilade kumno hima jong o kan ne naba phiken no banga be no yaki ksui da ubel sibul bat ladanga be no yaki ksui da ubel sibul te da uno pat ki khun jong phi ki be no yaki kum ta ki khun jong phi hi kin long kinong bisha jong phi henry ladaga dei da ka simpriak ti jong ublei banga be no yaki ksui te ka himau play kalala wan habdeng jong phi haba ubriu bakhlain ubala biang bha ki atiar uap yala kaying kimar kimata jong ubaro kisngai hendai haba ubak ham khlain uyala ya ubat ujab urong no baro ki atiar ha kiba ula shania bat uya sam ya kaba ula lute jar ubam long bat nga ulang persya nga bat jar ubam yelum bat nga upen sapra ka gospel jong try kajing ro eme ko kris ki gentin jo gospel kin sai pop jing bara kin sai ya jing en ja jing bara kin sai ji point stam jing bara